skim shispa sngi kadai kawai ni skim kibak sorkar pedeng galamang kerpang na kapenta kisnong kibadang hap hapo kitany nong kendong ni ki rural area hagakten pareng kani ke skim kal aijing mentoi shikadai ye habai dai berkitany nong kendong lakadai hagaliang keroi kapar bat hake babon kiliang shibenta bentengka ya ke jingdon kidok ha dopnat bat kumjuru bentengka ya ke kawa lapli ya kawai kepung ridok ha haka sinong maulas nai haka katsan tarik unailar arhajar arpulai kabala deiru kesngi lajlo jongkari India ya kapisa na kabenta kani kepung lamang na keskim MGNREGA haka jinglot kaba arpawai lak tengka kendai spa nyau pawai tengka lengba kai VEC maulas nai Kijing semai nakabenta jongkari ngakular ban pendap yala ke kamram nakabenta ban kentiu kari India ngakular ban penduno ya kano kajing susya te merau hakibor ne kijing susyar nongwei ngakular ban sarong hakaban kentiu ban pene pensa bat penroy yala kajong kariti kedostor ngakular ban long ban wanra ya kajingya teli ban te song yala kajong kawai kari ngakular ban pendap ya ki kamram bat kijingkit kli bala bensyat hanga nakabenta jongkari ngakular banyaw buram ya kajinglen lade kiriuslur nakabenta kari bat ngan pelek jingmot banyada ban kemi ya kajingkiw irat jongkari kublai shibon to hakane kapor nakaliang jingi kumka dorbar shdong molosrai ngidap dag jisukumen ka bakraw bahakane ka sngi ngiyo bani don lang hakane ka pung kabala penshna kerpang kaba la mang pisa lengba jong ka MGNREGA ka chimpentre ya kane ka pung hapo jong ne ka shnong ka jungi te nakaliang junga hakane ka por nga ai ka jing kublai happy Independence Day ya barokhait ki prashnong ki prathau ki banajan banajangai bat kumju uru ya ka office jong u block development officer jong ka boyermbong CNRD block na kaliang junga kumu Sherman jong kane ka VC ngadap ing sukumen ka bakraw bangiyo ya kane ka pung kabala penshna mo lengba jong ka scheme kaba kikot kata kade ka Amrit Sarovar na kaliang jungi ka jingyo jungi ya kane ka scheme kade ka jingmentoy ka bakraw ya ka sinong ka tao jungi barkhot kawai hakaba mensua kabang impat don ya kane ka pung hangni apo jong ka sinong ngiyo i ba shibun ki kijing duna ki jungi te nadu bang iyo ikane ka jingmentoy ki sinong ngiyo i ba ki prashnong prathau jungi kilayo jingmentoy na kane ngi na kane ka pung kaba ngi lashna lengba jong kane ka scheme ki nong sinong kilayo ya ka ban penun kam mo ban site jan ban site nep na nong sedong pat kumjuru ko ko mami nang ne ngiyo ban penun kam pat sya ki penthor sya ka jakarep ki ba ki don sya gini sya room jong kane ka pung ka jungi haka juk oporo nakaliang juk VC ka jungi nakaliang juk sinong hibor khot kawai ngi don kane ka pung nakabentaban preserve hero ya ki dokha hapo jong kane nakabenta ka jingmentoy bat ka jing itanan jong ka sinong ka tao hibor khot kawai te nakaliang junga kane ka por saisin ngai kublai ya ka office jong u block development officer ki bala ai kerpang ya kane ka scheme nakabenta ka sinong ka jungi nakabenta ka jingmentoy jong ka sinong jong paiba nong sinong barkhait bat kumjuru nakabenta ka office si barkhait kawai te nakaliang junga saisin ngai kublai ya ki extra members ki jonga ki bayatre lang hasenda senda nakabenta ka jingbit jingbiang jong ka sinong ka tao bat khamtam nakabenta ban pejru ya ka bahakamian jong ki scheme ki bahapo jong ka sinong ka jungi kublai sipon Nagkonong siyam, nakaliang kablong,
ngaso ban wish pi baro happy Independence Day. Te sashisin haka kertang jong bidu ni dan lang ni kroi ban penpau shapi ba kani ka VC ka de ka wai na ka VC ka ba treba hapo ka bharam bang si anar blang but ya kani ka scheme la ai jing tha hi na ka liang ka sarka kami ha ka jing hisha kani ka amrit saravar ka de ka wai na ka pung la ne ka wai na ka jing trai ka ba ka sarka kami ka la pha haman la ki district bala kumnu kumba inyo pesan telik amrit saravar ki dei ban shna haman la kishnong hapo ka wai ka district te ha ka bede bat kani na ka liang ka block office ni la pha shakishnong ban ni la ji de kishnong ki badan ya ki pung ki bala ban kersoi ki bala ban ajing ram ya ka imlang ka salang te na kalyang ka VC na kalyang ki chairman jong ka maulas na VC but ki member jong ka executive member jong ka VC jong ka maulas na hi baro ka wai ki la ji ya ka ni ka jaka bat kata kalong ba ka jingtrai jong ka ni ka kerteng jong ka ni ka jingtrai kalong fishery pond te ha ka bai dei bat ka ni ka sanction jong ka kalong komba ar phuai lak khandai spa inyo phuai but halor ka ni ka jingtrai na kalyang ka blong ni ngim ai yaki tang bakin shna yakani kapong henry komba pitep bana kalyang ka jingtrai shi spa sngi ni dan ya kata kam ka bangin khot ka NRM bat ka non NRM te ban kenti ka kam NRM na kalyang ka office ni jiet akum kini ki VC ki ban pin nuk sap ade yaki wei ade ki VC bakin shim ban pen i sha ki wei ade ki ba ki VC ba lengba kani kam kha ka bede ba kam kila bante yakum kini ki jingtrai tang kum ka fishery pond kum bala tho ha ka sanction henry na lor ki dok ha ka bakil ari nang ni kelala bandi bat ai jing rap bat ai kam ajam ya ki para nang shnong lene ya kani ka VC hi kam tam ke samla ki badang wat ki kam ki jam kani ka VC kelala ban ai lat ban ai kam ai jam ki na lor kani ka pung ka bangish na hne kani ka pung kala ru ban ai ya ki syaki pantha syaki jakarap jakaryang hakaba bun na kini kinusnong hakani kapo kani ka VC kidai kinong rap ti namar kata nging kentu yiki wei ki VC balara pishim ya kunu ka kam phimdai ban shim tangi kita ki footpath ane ki sisirut nakalyang ka block office ngi kentu ya baro ki VC ba kidai ban shim ya kunu ka kam ka bala ban kentiu hak imlang kasalang ka bala ban aikam aijam bat ka bala ro ban penne pansa ya ki wei padde ki hakawai pagi generation ki badang ban pada hadin tena kalian ke office ngiro omde bangi aitang ya kini henry ngila propose ro nakalian ke JSA bat ki wei pada ka lain department kata ka tourism department ba kinang kampan bahas shu nalor ke ka baki yo na kini ke scheme MJNRGA but lingba ke jingyo but hada ndang ngila yo ka approval na kalian ke tourism department ngila pa dia ban kampan bah ba pan kring shu ya ka haka ban independent tanat bat ba ki wei pa ki VC marjan hangni kini i bat kinyo man sim ba kinang le bha shu bat kinang kintiu shu ki ba kinang ban kinla shu ban shim ya ka kam haka bai dei bat pan pansa ya kamareng te kum shi banta na ka ban pan pansa ya kamareng ka VC hi ya kani kapung ngila IT be yaki bakan penyai nadong shadong ndala de be kani but hakajing penyai basta jingki khaban wafru wadi ki SG khanang ba maki ki longkum ki nongpe nong khmi hadin hubut namar ki nong kam ki kalan nakawai ka por shakawai henrai lang ba ka jing IT jingki pada ki SG kemat kila ban pengkhoi pan suba ban pen bhaju shu kani hakur kom ka bakar pa